Deputy CM ke KJDC beripet ya katanan ilaka ba pencengan and CM ulet ho ba kadai hok ki pad ba pan shin bat kemen namar kadai hadian khat san snemi a ba ki yo piang ya kalan pan jid ya uwaha dadar ba pura ke Shela Confederacy kani ke jingkran jong u kadai hadian ba ki pad ba na keleng ki benta jong ke Shela Confederacy kilawan bantut sya KJDC ban wansan ran ya ki kertong ki pa wan thep kerteng ki ban aireng ha ka election wa ha dadar ka ban long shen ha no pra mentau snem haka jisu tu jonga ka penlong ipai ba bagi long excited shongshit ban wan senran lang yo ya ki candidate ban file nomination daski ka daw galong ba nadu usnem arjar khandai hadu ar hajar ar husau yo ika election kabamud hagi tu gisnem baro kumba khatsan snem tam khandu snem tam kila sudi tangki acting Jadi babun ki pai ba ge lam nu di bala kum nu kan don no ka election banjit yu sodar bapura yu wahadara bapura but kata le sigalong ka daw ba ki pai ba bagin songshit ban bot lang yu candidates ban file ya kan option bangsni hadin ba kumba khat ndu kan yus tam ila yo biang ya ka election let's say ka wei galong ba imat kajing bom isim khialam let's say ngala banong nadu ki acting wahada ka bagi diban pursu jing sisa pi ngathai pisu tu menta lada kadi sungsul kadon kam penlong election kan haban pan ya ka booth list na u acting wahada ka kamram jo acting wahada kalong ban tho ai ki dong saki shnong bakin ai ki recommendation jongki kadang ban pendrung haka booth list ban recommend syaka district councils. Tilara kaya don ke jingles ting na ki acting wahadaru le sekataru kan long kawi kataw ban ko. Kabaru nagalyang jong ka executive committee nga ban priang ikata ba khandiat ni klem da sim khya than. Re jing shala di ban sim khya kini ki katukan stem menswa ada ka ba hab ban pressure la kada ki officer ada ki staff jongi bakin go ahead na ban proses ya ka election. Tendai haga bakut ngas ngau baga jing bom sim khalang nagalyang ki acting wahadal bar kumjuru baginya debat nagalyang jongka district council nabaga department ilaka dari kasin pemerintah nagalyang jonga kumpu deputy CM in charge ilaka ngas ngau thu ika jing amnut jong paiba naga ung lap state karbala hoi ki don ka tukani ki complain jing debat ka jing bu ya ki kerteng jong ki haga putulis ta kadiban wan suana ki dong ki bol ka ung ki care hadina ta kenwan sa ki shnong ka shnong sa pha shaki shaka wahada so wahada di bagum ta keteng ki bakam ngan magalan ti bedai na kalang jongi excuse nomor ba iko ala ko bugunu ban penlong no election idon ru ki keteng ki bareng pha biang haka additional list hadin bala kur ka claim and objection di gitu ru ngima asyo ban pendung haka list nomor ba ka kur ka por ban claim and objection dia na tanong la pemi ko dar ka basai ba ngina asyo ban priang malakur ka claim and objection ba juga poru haka jing dei bat ka jing penung kerteng khamba jing tip jong kadong jong kisnong katurungi haban weng naga betulis te tolong sabu te tewe ka proses bat menta ka la shay sing kan kut ka file mission bat nga trai la kum no khat laite jong Disember nin penlong ya ka election ka ila department jong ye lang ba returning officer ubang labu te ngin ban problem ban la egini namar ba hadin bagi apan biang ek botelis te kidon ki shnong ki ba yajan i klop lang haju ban belong ki ka police station but kumjuru la se ki shnong ki blahe ai bi ki police station ban ngidon ki staff jungi kaman power ban pha yaki te ban naga benta ka safety security naga hadin ka tu ka singi tabut ngidon lang naga leng enforcement ban naga leng ka ithol lang ro chaka police department ban provide force kanang ba i maintain ya ka Jadi bet juga di tabut.